MeghalayaPost.news. Kum ka thong ban ïaid beit ïaid ryntih, ka synshar ka khadar na ka bynta ki khun ki hajar jong ka elaka Nongpoh Sirdarship ha Ri Bhoi, ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, mynta ka sngi ka la pynskhem ïa u Bah Louis Star Lyngdoh kum u acting sardar ka elaka Nongpoh Sirdarship. Ïa kane ka jingpynskhem la pynlong ha phyllaw ka office ka elaka Nongpoh Sirdarship, ha kaba u Executive Member in charge ka elaka ka KHADC, u Bah Denzil Reynard Chen, u la shim ïa ka bynta kum u kongsan ban pynsmai ïa u Bah Louis Star Lyngdoh kum u acting sardar ka elaka Nongpoh Sirdarship ha Ri Bhoi. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da ka jingdon lang u MLA ka Umsning, Dr. Celestine Lyngdoh, u MDC ka Umroi, bad u EM ka Water Resource and Fisheries ka KHADC, u Bah Isnei Hing, ka MDC ka Nongpoh, ka Kong Rona Khymdeit, ki Lyngdoh na ki Raid Bahap ha ka elaka Nongpoh Sirdarship, bad kynthup ruh ki nongïalam seng bhalang bad ki khun ki hajar ka elaka Nongpoh Sirdarship. Haba ai jingkren da u Bah Louis Star Lyngdoh kum u acting sardar ba la pynskhem mynta ka sngi, u la ong ba kum u acting sardar u kwah ban don ka jingïatreilang bad ki khun ki hajar, ki longsan ki mansan bad baroh na ka bynta ban pynïaid beit ïa ka synshar ka khadar hapoh ka elaka Nongpoh Sirdarship. La ai jingkren ruh da u Executive Member in charge ka elaka ka KHADC, u Bah Denzil Reynard Chen, bad u Dr. Celestine Lyngdoh, MLA ka Umsning, ha kaba ki la pynpaw ïa ka jingkmen ba la lah ban pynskhem noh ïa u Bah Louis Star Lyngdoh kum u acting sardar ka elaka Nongpoh Sirdarship, bad ha kajuh ka por ki kyntu ruh ban don kata ka jingïatreilang na ka bynta ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka synshar ka khadar, ki khun ki hajar, bad ruh ban kyntiew ïa ki ha baroh ki liang jong ka jingim. Paralok kiba shong shabar jong ka dara ba ka sngi ha ka par direct ai kata. Ba ïong sngkhlieh. Te hynrei phi la ïa trei shitom ban poi sha kane ka jaka. Wat la ka sngi kam ailad, ngi ba ngin plie ïa la ki khmat ha rukom ba dei, hynrei ki shkor ki jong ngi ki plie mynta ka sngi. Te nga kitbok ïa baroh ki hynñiew tylli ki raid. To ïa trei shitom, ïa trei ryngkat. Nga sngewkmen ruh ban ong ba ka Sirdarship Nongpoh ka ngat ruh wat ha ka Umsning constituency. Te ha kano kano ka por kaba ngi lah ban ïa phylliew jingmut, kaba ngi lah ban ïa ai jingmut kumno ban pynbha, nga long kloi ban ïa snoh kti ryngkat bad i Sirdar iba thymmai. Te na ka liang ka jong nga, ngan ym kwah ban kren jrong. Nga kwah ban ai khublei ïa i Executive Member in charge ïa ka elaka, i Bah Reynard Chen, ba phi ruh phi la kloi ban wan sakhi ïa kane ka sngi bad ban shim ïa ka bynta ban pynspong. U Myllung Soso Tham u ong, lada weng noh ïa ka iktiar, wat u syiem u kylla riew madan. Te hynrei wat ïa u riew madan ruh, lada phi ai ka iktiar u kylla syiem. Te kane ka dei ka sngi kaba ngi ïohi ïa u samla rangbah Bah Louis Star, nalor kiwei ki kam kiba u leh, la ai pat ïa ka iktiar ba un long u acting sirdar ha kane ka sirdarship. Te ngi buh ka jingkyrmen ba ki jingkylla kiba pher bapher na ka bynta ka jingbha kane ka sirdarship kin sa wan hapoh ka jingïalam ka jong phi. Kane ka jingspong nga sngew, kane ka dei ka riti dustur jong ngi Khasi. Bad haduh mynshuwa. Te ka jingspong ka dei ruh ka jingpynpaw ïa ka dak jong ka jingshlur, ka manshrang bad ka burom. Ba ban pdiang ïa kane, ban pdiang ïa kane ka jingshimti kum i acting ruh, ka long kaei kaei kaba khia, ba ka donkam ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang, ba ka jingshlur haba phi shim ïa kane ka kam. Te ïa ka EC ruh kaban ïadon lang bad phi bad kaba la pynskhem na ngi na ka KHADC ruh, nga ngeit ba ka role jong phi ka long kaba donkam. Ka donkam ban ïa support lang bad phin ïa burom iwei iwei. Bad lada don kano kano ka jingïapher, dei ban don ka jingïathir bad ka jingïasngewthuh jingmut, ym dei ka jingïasuba sniew. Wat lada i acting mynta ruh, lehse i dei tang katto katne bnai. Bad lehse hadien kata ngin sa lah ban ïoh ïa itai ba pura sirdarship ruh. Tang ïa kine ba kane ka por mynta shipor ruh, nga ngeit ba phin ïatrei ryngkat ryngkat lang bad u paidbah, khamtam bad u duk u suk. Ma nga hi kum MDC mynta nga kwah tang lai tylli. Kata ka dei jingshongsuk jong saiñ ha ka shnong ka thaw, ka jingkiew shaphrang bad ka jingïatylli. Ka jingïatylli ka dei ba donkam tam eh mynta ka pyrthei. Khamtam ïa ngi u paid barit. Ngi donkam eh ïa kata. Bad ka politics ban ïa kput, rim ban pyndam noh. Ym dei shuh ban ïa kput ïa une ïa uta. Phi dei ban ïaid beit katkum ki aiñ ki kanon. Ba lehse ngi na ka EC nangta ngi ïa peit shane bha. Haba ngi ai ïa uno uno kum u acting ei. Na ka liang jong nga kum u acting sordar, sha Pynspong mynta ka sngi. Nga kyrmen skhem ba ka ïit ka elaka ka jong nga kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, bad nga kwah nga donkam ïa ka jingïatreilang jong ki khun ki hajar hapoh ka elaka Nongpoh. Naduh ki dorbar shnong, ki nongsynshar raid, ki longsang nongsan, bad ki khun ki hajar. Nga kyrmen skhem ba kan don ka jingïatreilang jong ngi ki khun ki hajar hapoh ka elaka Nongpoh. Na ka liang jong nga kum u acting sordar ba la shah Pynspong mynta ka sngi, nga ai ka jingshakri kaba pura na bynta ki khun ki hajar. Lada don kino kino ki khun ki hajar kiba donkam ïa ka jingïarap jong nga kum u acting sordar, nga kloi lang bad wan shapoh ka office ka jong nga kum u sordar. Bad nga pynpaw ïa phi ba phin dei ban don kata ka mynsiem kaba tieng lane sngewbha ban wan ïakynduh ïa nga kum u acting sordar. Hynrei nga ai ka jingshakri kaba pura na bynta jong phi ki khun ki hajar hapoh ka ïit ka elaka ka jong ngi hapoh ka Nongpoh Sirajib. Bad ngam kwah ban ong ei ïa ki sordar kiba la dep, ïa kiba la dep shadien. Hynrei na ka liang jong nga kum u acting sordar ba mynta ba la shah Pynspong, nga kyrmen skhem bad nga ai ka jingshakri kaba pura. Bad nga kwah ruh ïa ka jingtreilang jong phi ki khun ki hajar hapoh ka ïit ka elaka. Bad na kumjuh ruh kino kino kiba donkam ïa ki jingïarap, nga long ba la kloi. Bad khlem ka jingtreilang ka jong phi, nga tharai ba ma ngi hapoh ka ïit ka elaka ka jong ngi, ma nga kum u acting sordar hapoh ka office jong ngi, ngin ym lah ban pynïaid beit ban ïaid ryntih. Bad nga kyrmen skhem ba kane ka jingïakynduh kti, kane ka jingïapyni kti, bad kane ka jingïania ka jingïaaw, bad ka jingïashrut hapoh ka ïit ka elaka ka jong ngi, ba kan kut noh shisyndon hapoh ka jingïalang jong nga kum u acting sordar. Bad shuh shuh kine ki executive dorbar jong ki elaka kiba ïadon syndah bad nga, kin ai ka jingmut kaba shai, kin ai ka jingmut kaba pura, bad ban pynlong ïa ka ïit ka elaka hapoh ka Nongpoh Sirajib. Kata ka dei ka jingthrang bad ka jingangnud jong nga kum u acting sordar. Bad haba ngi phai ki lynti kiba la dep ïaid shadien na ka liang jong ki sordar kiba na kawei ka por sha kawei ka por, ngi lap shibun ki jingduna kiba na ka liang jong ka office jong u sordar ki leh ïa kaei kaba kumba ngi i ba nga i ba kam long ha ka lynti ba ïaid beit ïaid kti. Hynrei nga i pynban ïa ka jingleh bor bad ka jingpynleh bor na ka liang jong ka office jong ki elaka. Ngam kwah ban kynnoh ïa u sordar, ngam kwah ban kynnoh ïa ki nongbud jong ki. Hynrei nga i ba ka jingpynleh bor na ka liang jong office sordar, na ka jingpynleh bor na ka liang jong ki raid, ka jingpynleh bor na ka liang jong ki dorbar shnong, nga sngew ba kine kin kut kin dam noh naduh mynta ka sngi. Bad kan don ka jingïasnat, kan don ka jingïeit hapdeng ki nongïalam shnong, ki nongïalam raid, bad ki nongïalam napoh ka office jong ki elaka Nongpoh Sirajib. Kata ka dei ka jingangnud bad ka jingthrang jong nga kum u acting sordar ban Ban ïaid beit kine ryntih hapoh ka ïit ka elaka ka jong ngi khnang ba ki khun ki hajar kin suk bad kin don ïa ka jingkmen bad kin don ïa ka jingsngewtynnat ban ïatrei ïaktah hapoh ka ïit ka elaka. Kata ka dei ka jingangnud jong nga kum u Acting Sordar. MeghalayaPost.news.